出国那个 Schlemm 中有高山戏嘛。Pok jeng lam jong Chief Minister jongi la don ya ka review meeting kendiat ngaka ban pentip ba menta ka sengi ka aktif cases ka don hadu ars pa sau pun riungut ki bayap ki don riungut bat ka total active cases haporo jong jela jongi kapoi menta 4,000 praspa prapo saungut hapok jeng lam jong Chief Minister jongi hadin bagi dua ya ke jingkiu jong ki active cases ke sorkar klasim ya karai bahapo ka Shillong agglomeration baro kidukan ki bangi jupli enkang no hadu nyau beji menit bat nadu kapor pra beji menmit kan sedang ke curfew hadu san beji mesti hapo ka Shillong agglomeration baro kawai akan ke janmit ila simru ya kawikarai nakaliang jong ke government baka jing pendep ya ki bayak la kalong ki bayo covid lane ki bom yo covid bala kumdu dei ban pendep ya kamet ke jongki hapo arbaji no paisngi hapo arbaji no paisngi kabamut habang ong hapo arbaji ke no paisngi kabamut lada klat menta kasngi klat menta jangit lasai hapo arbaji dei ban pendep ya kaniam kurukom bat kumju ya ki benta ki badon kam kum bajule baro sekata kani karai ka bangi sim kolong hadin bangi yo ya ka jingkiu jong kani ka khlam man lakasgi ngisngo thu ya ka jing ngisngo thu ya ka jing sngosi ya ka jing jinjar mensim jong gitu kolong ying kolong sem ki bamat ya kini ki jing jia ki sngosi tenrei ngapan map nakaliang jong sorkar ngimban si ban sim ya kini karai balakum no ki pajba no song snong hapo kajela bakin sngau bah ban burom ya kini ki jing penbet jongi nakaliang ko sorkar namangile ya kini ta kamenta ka jing song sngan batru na kamenta ka safety jong ki no song snong jongi hapo kajela baro kawai covid ka sorkar kala betha renti ya baro kinong song snong hapo kajela bahadin belara ya kamet jongki haka sindo syaki yang kisen ke jongki bakin skau bah banem plate ya katu ka sinduk baru bakin skau bah banum penrung hayeng ya katu kamet ya jong kitu ki perlok ki bayo iau new covid henrei kin bu tang hapo baranda baru ban pendep ya kaniam kurukom kum mangala ong hapo arbaji jamik ngada kerpat ya ki bor balang ki niam ki baper ki snong ki baper ki komiti snong ki baper bakin ya trelang bat ka sorkar halor jong kani kajing penbet kajongi pai barang so snong jong jela ngiyo i don katukan ni teli ki jingjia ki ba hakapor bangidang don hakani ka containment period ki ba persyang ban ratu da ka karpas ka belum ka karpas ka batok don ki ba warna ki ba peni da ka karpas ka barib tinga kwa ban ong bas ngau ba wat ya la kumta namar kani kam dei ka kes ka bangin ong bangidon ka law no do problem
Người kan ni ketika kes kau ngipi ka bakta ya kalong yeng long sem uwe po we bat banduk bat berus pa. Tila da pimburom ka bamut PEC iladi bat PEC ru ya ka yeng ka sem ngajong. Tenara daw ngasngau ban ong. Kitu ki bak persyang ban yai lai. Kitu ki bak persyang ban thok ban syukur. Nga ong ipi wat ia lekai. Kanika klam. Kala spread apa ke jelam bekala jongi ka palat bat ngau bah wat ye la kai ngau pi ya ka jing ko jing kia ya ka jing im jong ki bhai ng basem lani ki khon gikti lani ki perlok projor lani ki pajba nong sok snong hala ka jong krisno lad pi pen khen ka mut pi si daladi yaldi ken ma bah man ta ngau pi ngakren biang da ka bakhia man sep Kino ba pen ya kan ka arrangement ka ba penbet ka sarkar. Ka bangut PC ya ladi PC ru ya ka yen ka sem na jong. Nga ong pi ngem la asu ban dia la kai. Ya kan ka klam. Ka ba jia ka ba kestet hadu kata-kata. Hang ni po ka jela jong. Tengah try ki ladai bang sutu. Haba kan ka apil ka jigerpat ka jikpersyai nang jongi na ka sarkar. Kalau ka ba syai ka ba ngim dakwa ban ong bagit pensitom yano ki ba violate ki ba penken ya gan ngai ngang so ban ong ba ya ka ni la da pi penken ka bang put pi penken ya ka an dalade yalade pi kwa ba let's say ka yeng ka sem jok pi kan yo yu nu jang jipang bat kala melong bakat poi ka pon ba barok ni yaplut tes ngau ba wat sim ba kan ka kren ba kan ka apil ke jikerpat na kalau suka ba lo ka kamkai ngai nakaliang jong sarkar ni da kerpan da ka bakhia mesim bang idei bandon ka mesim jogi trelang bang idei ru bandon ka jing burom bat ka jing perkhat na kam ta ka safety na kam ta ka jing bit jimbiang jong ka wei pa koi ka thluying hapo ka jala me kla jong i paro ngi hiap bu i ka de ka containment measures pide ban su thu ko lo mangi la ante speed la pa bakan kiu namar pi kamut ban ok pi yo no man ta ka ski let's say playo alpa infection nadu menta sauski sanski ten na kata daw ngi kwa ba lakum nungin flatten down ya kan ka increase jong kini ki cases ki ba mi man kasngi perkat pi mentala sauski arspa sijro ten na daw ban pendunai kini balengi soong ba wat ya kedukan ru menta ngin khang no anyo buji bat balei ngi soong ba habyak bri ru menta sngau ba pendem no hapok ka arbaji man kasngi hapok arbaji bete pedep bat ya kani ngi ong mdei su tang da kabenta ki bayap covid ngrei ya ki bapli ki bayap na ki we pat ki jing pang ru ngi advice pat ngi kerpat bakin burom ya ke jing penbet jong ini ka sarkar namar hadin bingla le ik research hadin bingla syong ni la perkhat sani na dong ngi semba ngi hap ban warra bian ka restriction hakalor halor jong kini ki issue